Halor Kapatisi TV. Ka Riboy District Congress Committee lingba ka jingbetha na ka All India Congress Committee kala rai ban yakhi pajba na ka bentaban persya ya ka sarkar NDA balayalam da ka BJP halor ka jingpan kala jubor ya ka scheme MGNREGA syaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin Act 2025. District President ka Riboy District Congress Committee uba Rocky Marwen bad Vice President ka Meghalaya Pradesh Youth Congress uba Jonathan Siem ha ka jekran bad kila patay kubor ha ka shipautarek u kalalengkot arja penrio kilaong bakin bur rinti katkum ka jingbetha jong ka AICC ban pelong ya ka jingeki halor ka ni ka benta ka parti ka sokya halor ka jing ta jong sarkar BJP halor jong ni ka scheme Pi kadon ka hidden agenda ka banadu ka khambun bun snem. Kadon ki jingpen kala na ka sarkar nimla panen da kawan kawi ka sarkar ka persyang ban pen kala yaki an na ka pos. Henry kum bagi phaidin yaki arpho tiliki snem. Bakumno ka MGNREGS ka scheme ka ketela an. Haus nem arhajar san. Bat ngakan mau ba kisnong githau Kisongsit, kisnong githau, ki pahu pahan, kinong song, kisnong githau, ki ipu iping, karoy kapar kawan, deling bagan ng scheme, kabaka sarkar Congress. Kawan ra, limba katakan, MGNREGA. Deling bagan ng scheme MGNREGA, kisnong githau, hakis nam ki bamunswa, nilaban i, kidon shibun ki jingkala, habay day karoy kapar. Bagi nong song kila ban yo kam yo jam. Bagi nong kena senong kinon kam balik wat belas sabar kiyo ban belas no Henry nadu arajar khatsau bawan ke sarkar BJP kelasang manonra ikian kiba kata sisa hak by day bat kayo kam yo jam lebakan scheme MGNREGA kendiat ke ban super kenau ya baru kinong senong hapo riboy babun na kinong senong hapo riboy benta kila sange ban pentri kam ni scheme MGNREGA kay gada kat bakli kirang basnong kat bakli kinong song kiong ba menswa ka VEC ka Village Employment Council kadon absolute power kala man pentrei ya kakam lada day hakabay siu bay bela ka fan kawan siya ka account jong ka VEC lada day ban haban siu bay material ka fan kawan siya ka VEC Henry menta kilongin swaban apply yang kam swaban yo tre ki haban apply swa hable ka system limba kata ka geotag haban sandur swaban tre haban sandur hadin baladet tre kapisa kawan hadin CTO artiyo kalek sa account na jongki bandala phai sa material hadu benda balai kisnong githau balai gi dormal snong kisa sange ban pentre ni ka scheme ka daw ka long ba kajing sa ram habay day bat kabay material not sure banut pentre yang ni scheme kamni ka bang ngikren ani kamni bang yithok kamni bang shia thau ngare ngakot ngawen ya kinong song ba jong ni dong than ka jongi hapori boy bro koi let's say saman na kisnong klima pi babon na kisnong nganut batong babon kila sange ngatrai ditang katuk ani tilik kisnong sanong kendong ki babnon kam ban siu bay ka Bible jong ki kadang let sa po ka account jong ka VEC mau ki bajngay na ki bank Henry ka babun na kisnong menta ki saram larang ilet sa po umsling block liabilities na ki crore dangi pai sa po umling block liabilities jong bay material na ki crore dangi pai sa jirang block dangi pai sa bawin block day naman ta kadam ka jingwan ra iya kani ka VPG Ramji nga ang tangkad ni siu swa ya kabay material kabadi hok kabadang sa manta sa baro ki dorbasnong sa baro ki VC sawan ra ayak an kabatman nanta kapag ba jungingin sa pedian babon kilang basnong kinya kubur lang bat nga babon ki dorbasnong VC kinya kubur lang bat nga namar balay siu swa ya ram bay material jong kisnong baro ki bala pentre na do ko por swa balai ka sarkar Kongres swagas nam arajar khatsau balai kisnong githau kiyo
Bantray lại nu kiyo bantray hala kaman jong kiyo ban pentray bhai ki scheme namar bale ngiyo ya ka hok lại nu ban pentray ka demand kayak nani nagi job card holder ngiyo bantray hang tu kapisa ka fund kawan sa ka VC ka sino ka tao kayo ban penian kayo ban ne adjustment da ka pentray kamha Henry banta dai namar kata tao kinjat na shupa ban stress halor ka jin kata jong kani kumbala kren iba Jonathan Shakman kani ka VBG Ramji kumbala ong mai kadang tak kejat iman ibang ko man stress ni balik kadon ka jin kata pi ka MG and RGA kani hop bala pensong nongrem hak imlang salang jong ni bala penkelaan katrekam haki beduk tampung ka bor bat ka hok bagi di nong shong shong om ki nong yo jimentoy ya ki kamu senyap ka kongres kala ai ya kani ka ain si ki nong shong shong gari India dar ba burom ya ka jingyo ijngai jo umat magan kata ha katre kata ka jinggentiu ya ka jaka nong gendong bat ka jingeta ya ki batrot hak imlang sana kan baka VBG Ramji Act ka penklot ya ka thamai trekam jong ka jingmang lupa batikna kata ka garanti ke bagi om hakani ka VBG Ramji ndan garanti hana ya ka MGNRG ka don ka kentin ke bong Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act layan ni balong kat balong ni don ka hok bandiman ya ka kam ka ba khadu kalong kajing kenjat kisi jing tray kajing slam kajing sil kajing hap man pet lek tray nak away ka jaka sa away pat kajing ino ki kena kajing pule kajing mamskan ke kom tray nak benta di long kami bat kabar konstan ngan ong yang saisin karam kabadang sakut menta haman na ki VEC haman na ki snong ko sarkar BJP siu shwa ya ka bay material ka ba ki snong di thau di hak ban yo dan sawan rakyat tak ada batman dan kepada bau selamat bedia. Tengi kum karib hoi district congress ngin yang scam bat ka hok jong patba kum ka party congress ngin yang scam bat ka hok jong patba longkat balong lada dei bengin hak ban yami surok longkat balong lada dei ni hak ban I state protest longkat balong ngidon ki MP jong ki ban rakyat ki issue bat ki MP hak ko ka jingalam jong leader of opposition jong ka parliament jong ni Rahul Gandhi baro ni yang scam baro ki MP ibadan hak kalian persat ni yang scam ban protes ban persat ya gani ka jingona jong ka sarkar BJP dai na man ta kana ki ICC kala launch ya ni MGNRG bacau sanggam program protes tengin pensyai hakmat jong ki ba ka ai kani ka VBG Ramji ka le bat balai ka kata ya ki baduk besuk balai kita ya ki baduna kot ki kayo kot kham tamik than kondong ladangi pet kat kum kadata hakis nam baladap ni ban 4% na kinong tray kidai kilong kami kidai kin thai te ka jingle ka chung BJP kolong ban yorot ya ko hok tray kham tam nam ta kilong kami te ka benta ka benungkong ka ba penkelah ka ni ka an kolong ka wei ka benungkong du kadai ka kanu ka an lanu kanu ka kam mentala batha bai daka sarkar pedeng hangnu ban ai kam bat yanu kata ka cing pentikna kam kan dei dah bangi phai ka MRGE menshwa kani ka an ka trekam man la kisnong hapo nong kendong ladai hakanu ka bentah lading idon kam kemud keni ka kumbangi ong ka dega demand driven lane kata ka ba ngidon kam ngipana ko sarkar ngiyo ka kam hapo asansi hari minta pat ka VBG Ramji ka le kolong ba ladang ngidon kam ka dei government la ka dei ka sarkar pedeng ka ban decide ka ban rai kata lada dei ban ai ne lada dei ban ai kani kolong ba kata ka right to work lane kata ka hok bantre kam don show but kani kala ban pen delay hababun ki benta kajing delay haka siu ka bai tulop chongki
nong tre habade kimar kimata kumta terter te kabaar kolong ya kani ka budget mensyua umdon ka budget mensyua la dengi don kam ka kam ngipan ngiyo e ka bha re menta pat ka sorkar ka le umno ka fix shwa ya ka budget kala mang lupa ya man la ki state tagamut agni ka pisa ka rai ya ka kam lada umdon pisa umla bentre te sibuk menta kum ka state ka chung mensyua sibuk menta lada ka state chungi kam don pisa bentre kam la bentre nomor balai kam la bentre nomor hagani ka an da ong ba kam tam ya kani ki basiwi ki bainong tre mensyua hagapor choka MNREGA ka jingsiwi ki nong tre kalong hispa percent funding by the central government na ka central government but mentah kani keti hagani ka an ka batmai bi BHP gale kalong ba ihap kata ka jinglut jingsap hap ya share lang bat ka state hagi wigi wigi chaka riu phola sau pho but hani ki chaka not east wi khandai phola shipho 10% ru ka state chungi kum ka chela chungi ka badungna ka yo kwat ka de ka wei ka ching e ka bakra ban si tulop chong ki nong trai belas ni te ka ni ka de ka wei ka ba yu roi ya kata ka hok chong u paj ba te ka balai ka de ka ching pin kiu shu shu ya kata ka ching kit kli ha ba de bat ka pala tengka po ka chela ka chungi kum ban chu ong no mensyua ka MGNRGA baru kini ki which is kumba ong mentat akhman la penyai dek sentral mentapat sibuk menta kum ka cela chungi mikhalaya ka baduna ka yokot nang nu ken si ki bai tulop nang nu ki si bai material min kini bala dep isna menta nadu snam arfar hadu ni arsan ka nungut syu kita ki kontraktor ki bal umpat yo wat ya ka bil ka bai mar ki tadawan ni kini ka an kan long ka ching du ching mentoy le ni kata ka ching slam ha ka ching si ki wat ya ka bainong wat ya ka by mar by mata teng sibuk kum ka state mikhalaya chungi let's say la fix lupa ka budget na ka central temta anda la fix na ka central lada ka pisa kam don shu la fix ka state ka ta crore hapo mikhalaya lada ka state ka access ya kata ka chinglut chingsap kumut haplut ka state chungi kani ka penlong ka cela chungi borok ka wei kari India ki bahap ki thai nong pendong khantam ka ya ki ban ya chekmat on pentre kini ka scheme ta ka basaw ngipet kani ka ching perking chungki habide bet kani ka an ka pemerintah ka ching penwan banwan ra kani teknologi hanadu ki biometric attendance ki mobile apps ban link ki Aadhaar pitep bagani ka scheme ka dai nam ta kinong kondong nam ta ki bala nang la stan ki bala tip ki bala shai phangani digital mentah rai mentah bangi pet long ba habangi pet ka ai ka penlong kani ka long ba ki briu po kam tam ki thai nong kondong dang tuna ki bala ban pendon kami ki mobile phone don ki chika nong kondong ki buduna ke internet lada duna ke internet lada umlong lada ka bank chungki kemling bat ka Aadhaar kemling bat ka job card mut kin du no ya ka tulop ki chungki lada kiwan makna lada ka chuta king kamlong kemut ki du ki tulop chungki te ki bah one hok ban tre kim yo andre ki bom wan pat ki yo bat kani kolong ka kumbaki ong bagadi ka ban track ya ka corruption hunrei ban track corruption ban yuroj pat ya ubaduk kamut kamdei ka babha nani kamdei ka babet te kani gadi ka wei ka benta bat sakawei ru kolong ba lada kani ka scheme kan long suki ko suki kan du no ka ei ka ba pentroin khamtami kilong kum hani po chala chungi bun kilong kami ki bakit khunrei ki basahi lagi khun ching don kam leng ba kani ka scheme ka bikiyo ching mentoy lada yok kam syu kin lek kumnu hap lek chapok sor banwat kam wat jam onda lek chapok sor ka ai baca ka penlong ru i khun ikti bakin ka lek school pak school yaki te shibun ke cingta dei ke ta takani bangi pet internet yakni ke an hanrei lada ngipet bha lada ngirung bha lada ngipuli bha ka but chung BHP kolong ban pendu pendam yakni skim suki pasuki tega cing temu chung BHP ro kim sung tenat ban yo ban wan ka kerteng mata makan hi kecing ka link cuki kalong bet bat RSS ban puan ka kerteng ram aman link ta kecing yo kan ban yo pris nang no ban yo cingero nang no na ki wei pat ki benta